If you have the opportunity to eat at the table with your Christian family, why must you end up eating with pigs? Lada pila yo kalat ban yabam rengkat bat ki brio ki bala kala bamut ki bala phai shotrai balai pi pen kot ya ka jingem jok pi ban yabam bat kisnyang so khor ba de perkat kan ka kentien nei nganget ba kan ka kentien ka ba ngabu kan ka por kan pen perkat ye pi haying asem pen perkat ye kan ka kentien lada pila bam barobor ya ka kentien jok trai pila don barobor ka jing sekri balai pen kot ya ka jingem jok pi ban yabam bat kisnyang bat ki long pertai. Haleluya. Ki ai kita ki dau ki ba kongsan ba penlong ya ubreu le ni ka breu ban phai dien. Ka baning kong. Ka jing syak kejap no. Swallowness ka jing syak kejap no. Syak kejap ha ka ai ngin ya pe mentana ka tian ka jong blai na ka gospel Lukas kal nong ka ba pra ka dekat ka ba khat lai. Kintian ki ba ong kum ni. Kita te ki ba halor umau siang. Kilalong kita kiba enda kilayo snow. Kipediang ya kata kaktien da kabakmen. Bat kine kim don thiet ki sunget shipor bat hakapor ka jingten jo ki phaiden no. Men kine kita kiba syak kejap no. Balai namar kim don thiet. Ni yang kilong kum kita ki sembah ki bahap halor umau siang. Omla ban kesam ki bahap halor mau siang. Namar ki thiet kimla ban kesam syapo jong umau. Ngiyoi hang ni hakapaning kong kini ki brio ki sngaw ye kaktien ka jong blay habaki sngaw ye kaktien ka jong blay ka jikai na kaktien ka jong blay ki sngaw bang ki sngaw kemen sngaw tiang sngaw yo jingker kuba haba yo sngaw ye kata kaktien ka jong blay henry pade tang hadien katu kani ka por hakabaki syam ki mat ye ka jing tenju haka jiem jong ki le akum no ki phaidin no mentoy ayo ngan sakri ya ublay katangan ang sekri oblay katangan ang matjing ngaong epi ngakwaban ong epi kani ka pon tak ka daw kalong namar bom dan thiet ki kita ki thiet ki jinget bom scam ka jinget how to right ngobang bani ngo ka tien jong blay ha ka por bakran pastor ngobang bak may ngo ka tien jong blay ha bang ipet ya ka jingelap na ka tien jong blay na ki breo ki barat ba ki balek kamba ibang skon ha ba yo ka jinglek kamba jong ki breo jong blay Sngo shirhem, henry dalakot hang tu yo mat ya kanu kanu kecing laban long kecing pang, laban long kecing kendo haying asam, sedang no ban bu jingkeli ublay balay ngan sekri ublay habalong kumne, kata nang sekri ublay kata nang pang, kata nang sekri ublay kata nang mat ya kecing haying asam, paidin no, balay namar bakim don ya kecing kabas kem. Ngakwaban ong ipi yang nika por entaki banget jungi hak nika jaka bat kunjuk ki bayo i nika video nika por. Kumno pengilaban pen scam ka jinget dan kampalat ka nika jing hikai ka tien jomblay ka Bible study nang ta ka jinga senglang da ka ba yo sngo si yayo sngo ka tien ka jomblay kan pen scam ka jinget haleluya kan pen scam ka ta ka jinget la dawan ka jing tenjo dawan ka jing ero ngin long mikum utu deng ubatong harut ki wa amen wan sakabawan ka jing shit karang rengkiang wan sakabawan ka eryong Henry padela da scam bet ka jinge de jing bad blay la da ngi scam ha kaktien ka jong blay ngi bu nong rembe la de ha kaktien jong blay la da wan ro ngi yalle e ka jing da kaktien amen amen ngi ka nuksana kaktien ka jong blay u jisu amen u yalle ya usaitan da kaktien ka jong blay namar ngong pi ba usaitan umdei ubet nama usaitan ula don barabor ha ka ket jong blay ulong nong yelam worship ha beneng Lucifer nila yo ajing kai barabor umlong babit utip shibon ya ka tien joblay utip shibon ya ka jinglong ka jongblay upen shoy yangi da kumne da kumtai pen shoy pi da kumne kumtai upen jia pi da ka jinge ki ba kumne kumtai khnang ba pin hapno na kata ka jinge ndala hap la baklang tu sa penrem ndala penrem tu pen pahaidin no ki breu ban nge yo trai aku aban ong pi la dangi scam ka jinge Ladang yai wan shi wan ke Bible study yai wan shi wan sha ka ji ka yak tien joblay haman kisngi ublay haman ke ji seng ya kan dolang para banget ngol pi ka tien joblay kan rong ha ka ji em jungi amen kan rong ha ka dono jung pi kan rong ha ka ji em jung pi akan no ka por ka bo soitan uan ke ban yang yele per shai pi kum ba yang yele yo jisu yele da ka tien joblay amen amen tika poin ka bar ni ka por ka bamta
Kaya kita kapoy nga baar ka daw ban penlong yu bri ban paiden. Las ka jing kwa brai. Kaktian ka jong blay ngi pe ka nuksa na gini kaktian jong blay uway ubreo ubala syakri utrain re u paino. Kata ka day na ka Siti ka baar Timothy ka long basaw ka dukat ka basipaw. Namar udimas ula ino ya nga bat ula it ya kani ka pertay. Namar udimas ula ino ya nga namar ula it ya kana ka pertay. Balay sakala paidin no udang it ya ka pertay. Amen. Uni udimas nga ko banong ipi hajing sya ula ya but rengkat ya upol banialap ya ka gospel. Manialap ya kaktian ko jong blay ula bot rengkat yu ni upol. Henry hagan ni kapor ngi yu iba udimas u ino ya upol. Bat namar balay ba u it ya kapertay. Dang sngaw benot ya kapertay. Benot ya kapertay. Ngakwa banong kani kaktian kaday ya kibala syakri ya blay. Kan mau ngalak dep kran ya pi kaktian ko jong blay yang tiha mau pen edge. Syapang ka ba u blay sya bangin paiden. Bangin kertiang ya kabala adap. Kan mau kikun Israel ro. Hagabakiyat ki galintiri klaw kila nya aban bam shibami ka mana nya aban bam ka ktian ka jomble ka bayo kerpang na ublay kile kum no ki pai biang sedien ki kan mau ka ba sedien ya ka jingbang ka do asyar ki do ki do ha Egypt kan mau ki den sun ki piat jong ka Egypt ublay usyo ki na berek. Amen. Balay ki it biang ka tuka bertay ki bala syakri ublay ka jiaba robor kani. Dala syakriyo blay na marbang itip. Bahay kiba syakriyo blay kalenti kalong kapakim. Dale ka turo umlong. Dakran kum turo umlong ka Bible ka kang. Dale kum turo umlong na ka Bible kam sya kakim ba. Ting snow kum ba. Kibang pat scam ka ni ka jingat ka bang ong meni kapointment kong. Snow kum ba dale ka turo kang snow wit. Suko maka balat. Man syakriyo blay kwa asdang ban. Paidin no kanang maniyay lalot. Da bam rum lelay, da ya shopri rum lelay, da kran da timsi rum lelay. Long light load la da klempat kelabamut. Barabar kani ka jujai ki basikri ublay. Namar balay sngo ko makakim ka apala la da bot badiyaj ya kalti ka chong ublay. Ta ka daw ka kani ka daw ka penlong ya ki breu ban paidin no ban sakri ublay. Ani nga kwa ban khot ban yo weri ki banget chi ha kani ka por ban ta kan mau la ka long kalenti bakim kan mau ka to kalenti bakim. Hakbas dang kalenti kalong kabakim. Henday kaya lam siya ay siya ka jing emom jukot. Amen. Amen. Ladang iit ngi syakri ya ublay ngi yat hakalenti ko jong blay kan mau kabakot di kalong kababang kabatiyak. Ngi yo ban yat hakata kalenti ksiar kaba ublay ula tau ula penkret nam tajungi. Hallelujah. Nang ta kabalay hini kapor ka eka daw. Kabapan poy siya ka jing paiden. Compromise. Maka bandang ini kapor compromise kajing penyakle lang kapen senjorno ay kajinget kajing compromise bat kibreu ki bam ki bakan jado kibreu ki bala syakriyo try na markani ka kubar nga ong ipi ki bala syakriyo try kibreu ki bala paisyo try ki bala klaba mod ki bala syakriyo try ki bala juwan barabar ka Bible study bala yo sngo barabar ka ktian ka jomblay kan mau ya kani bam day ban compromise bat kibreu ki bakan jado ki bam pat klaba mod namar kay ka daw ga bangaong hagni kapor kamlong ladangi compromise bat kitu ki breu ni penya klelang bat ki breu ki bambat klaba mod ki kejap kitan wat ladangi ong ba ngi te la syakri blay ngi klan bet ngi kwa ban tan ni ki syaka jing klaba mod henry ngo kwa ban ong ipi wepi barok ki banget kan mau kene ka ba pin kiar bane ka ba pin sajat ilade. Amen. Kababa pin kiar na kitu ki parlo ki bambat klaba mod namar bele la da pi ya kersum lang bat kitu ki breu ki bambat klaba mod la pila si sen arsien lai sen sau sen henry ka wake up por kin job maki ndala job maki tu bala klaba mod suk kamen sim lang apisa balenga kum le kum tu hajin syakaktien job le kala mahame nga pangam dei ban le kum tu ngam dei ban ya bam lang bat ki bambat klaba mod sibu kum ki kwai ki raja la ni secret uduma la ni ka kia hajing sisa ladangan ko ngo ikaktian ko jong blay bangim day ban compromise bat ki bampat klaba mod ngila day ban job na katuka jingmlian ka basniu ngila day ban long kinong job henry ladanga compromise ladangan priya klek si ban klek bat ki breu ki bampat klaba mod amla chan men i hang ni kat usamson ru udang hapte hakapap
tau nasar jong ublay. Tinga ko aban ong hang ni namar balik uni Samson uya klek lang bat nika kanika kabriu kabakan ja pertei kabom pat kelabamut kabom tip ya utra ya ublay ba im takada u hapno nakataka jinglong nasar ka jong ublay. Amen. Te ai kabang ako aban ong hang ni kanika jing ya compromise bat kibriu ki bampat kelabamut kapen penkela ingi bangin paidin no kapen kela ban paidin no nang senjor ka tuga jingat hadin tu kela keren persyak no penban ini mentoy ayu ladangan sekri blero na marba ngadang ya kersum kune bat ki parlok ngadang ngop singop akan nika jigmlen ke basni mentoy ayu ngan sekri blay kawan no kata ka mensiam ngaku aban ong epi haga nika poram ta yaine haga ktien jongblay kan mau ya ka jingka ka ktien jongblay baki breu ke jongblay ke jumaham na ka wake up bomdei ban ya compromise namar ladai compromise kala paidin no barhaba paidin no kawan ka jingjot. Amen. Kidai ban nang kio amdai bakin paidin no kinang hiar ka junglang musim ndai kinang kio haleluya ya pet nuksa ngane ka ktien jongblay ka kay kabadya yo ne uke pas upetras naka city upol sigi Galatia kalnong kaba ar kadukat kaba katway hado kaba katsaw jiayu la da biya compromise Henry haba uke pas ula wan sha Antioch ngalayale ya u hakmat namar ula rem namar habom patboy kita kiba nau Jacob ula jubam lem bat ki gentil Henry enda lapoi maki ula letkan ranno bat ula klat no yalade bat uda shifting ya kita ki bana kaniam atsya bat kita ki wei ki jiuro kila yale arsap kumju lembat u kat ban ring no ya u Barnabas ro dakata ka jingle arsap jengki Henry habang ngala yoi bakim yat bet kat bakum ka jing shisha ka gospel ngala ong hauke pa sakma jengki baro lada me ubalong ujiu me kumba ki gentil bat kumba ki jiu kum noti me penbore ki gentil ban kumba ki jiu amen kum nongi la ban job men sim kum nongi la ban tan ni kitu ki bakan japete shautrai ladangi dangi lang kum ki gentil ngi hang ne bau Paulus neng ya u Petrus balai namar ba haka ba uya don lang ber ki gentil uya bam lang ber ki gentil ti uya le lang nuksa kham shai kini ka por chubu kompu por puja man sha ka por mamatip dem lei hendai mentabang ila tiap kam long kan mau ngi man sha por don tai company naman ngi patip haka por ba puja mo ithei le tre be shatai company wan ra jing bam ngi bam lang be latip ekak tien ko jongblay ki ba yo asngom barobor ka jingka ekak tien jongblay ngim dei ban ya bam lang ber ki gentil namar balai katuka do puja lani katuka ka jingbam ka baki pen kre shwa bekin ice ngom bahaya kat ki bawan ro ki da doai ki kinya shwa takadau kam long lada ngila le kum ta kum no te ki bom ki balong gentil kin ngete bangilong kita ki kristan ki denga kinya rangkat ki abam mereka de dok kinya kimla ban nge naktaro haka ni ka pertai bamantangam ong espang ta puja shubo kibreu ki bom pat klaba mot barabor kidang le be kitu ki bom kitu ki jingbam ki bom tei ki baka bible ka khang kuai raja uduma ke kiat nakta ki we ki jinglen ke basnil kidang ya bam kidang le be kumju kum kitu ki kentien lane la banong ki jingkran ro ki temse ki kran ki kitien mom dei kila badang le ya kitu ki jinglen ke basnil nomar ki mat klaba mot tekan mawi ke ni ka por ki bala klaba mot knang baka nom hap no ka jinget jong pi ke jinget ke jingi ken mau ke ni bangim nei ban compromise bat ki subula dangin dang let ya bam kwai lang subula dangin let ya ban ya bam du malang lada pin let ya ke ban bam raja lang ini ya dikiat ya klek kiat lang tu jayu hatu kin nget se pi lada haka we ke pot pin yang kumne kumayang mangapan ai ke tin jong blai kita orang itu ru kaju kumngi men kata otomatik kita kagentian kan mi bet iki bro ban bom pat kelaba mut kituru kaju kum ngayo tu sisen balek kum ta ba ya di rekat bat lani ya bam rekat bat na ingat ya gitu lani la ban long ba lada kitu kin wan je seng ru kisngo biang no de haka jing bom biang kisung kum da bam rum lele ya seng ru namar kiru kaju kile kaju kum ngi
Tik ngong pi ni kapor kum ba upol sneng upol kum no milaban pen kala ya ki jentel ban le ka rukom ki jiu la dami dang le ke jingle ki jentel. Hallelujah. Tiga ko aban ong he pi baro ki banget nang tagi bayo asngo ne aktian jomblay pi ke balak laba mot knang ba kanam ki hiar ka jinglong mensem knang men ba pinam paiden na kata ka jingat wat nam ya compromise bat ka pertai bat ki breu ki bakan jado ki bompat klaba mot na mario ba ki tan kalaya pi he jaka pin tan ma pi pen klaba mot ki tan men man maki ya pi ti pin kala paiden no kala len no ka tu ka jing shisha ya bot lang no bat ki kata kamlong kalong ka bama amen kan mau kan ka nuksa kami dai ber kan compromise dan kan mau kan ka nuksa ya kan ka tengah jung lot hajing shala ong man mare be chakmat be chakmat shakri be ublay bot be kita ki angel jom blay boblay lapa kale ayu kan ka tengah jung lot ka phaiden ha ba ka phaiden ka kalalong maumlu no ka baktang ka bom lar kam shu amen. Tinggal ko aban ong ipi ni kapor mta ki brio ki ba compromise ki ba pai beng shaka jinglong ka barem ki la kut jingmot ben shakri utrain de ki pai beng shaka jinglong ka barem kelalong bom larkam bam dan shu menu ban penen kam kelalong mau melu tang men sibo ki brio ki ba compromise shani shatai Sipang le pertai sipang le kenca sipang sekri oblay kilong ki ba arsap kombas nyang upoli jong Petrus kilong ki ba le arsap dawan kitu ki ba sekri lang ya oblay ni le hok subam le le kata bum ubabiang redam dan kitu ki ba sekri lang ya oblay ya la kersum lang ber pertai kide ki brio ki ba arsap kan mau ki brio ki ba arsap baru balai le ka pop rubiang la de sim program rubiang kita ki digi barsap ko ben ong ya pi ha gan ka por ta ki bri ke ba jule kum ta la da dia ba la da dei ba ki no ki ki nong yalam ki yo iya kata ka jinglong arsap la ne ublay na benang sngo bahai ki ha jaka bun ra un kentiu un penon kam ki bakin yang ta ka buram jong blay ki kelalong bom lar kam shu kum noen peniang iba kum kita namar ki mla ban job men sim la da pa yang ro ki bru bom berkelab mot ki point be ki dau kti be ka tu ka jing tulat ka tu ka jing le arsap haleluya te ban lat na ka jing paiden na ka jing hiar ka jing senjor ba kan jam sim kiar na ka jing ya compromise ya kle lang bat ki bru bom berkelab mot ngaku aban shopan yo ay ka ban ya duai ni ka porangan ay nuksak kado ang kapor nam nakaktian ko jomblay siya pang ni kun sarong aria manin si toding ina yo jing kani pastor blay jing ulong badap daga jingit pi baro ki bala shekri otrai pila yo otrai ngilong tikum tiki ki kun sarong aria jing shang ila don hakaying ko jomblay handa ngilayat sa kamano na ublay daga jingit ukro bengi ublay daga jingit ukudop yang ngilangilong ki baljot ki bala remro ban walam pat saka yeng ban penpong kita ke jankup amen ka ko aban ong ipi ni kapor yo si don nap deng jung piki banget ni kapor nang tagi ni bas ngap ini aktien jong blay pila don haga jing hiar haga jing long baga jam sem la sedang man paidin no lani pikom le baklai kanu pi sedang no ban ong mentoy pangan syakri blay na mar ngadang le kan ni kakam aku abang pi om day ma pi bale namar pila trang man sekri utrai de soitan uba pen le pi takadaw ya le bersya da kaktian ka jongblay kela bamut kumba kelau ni ukun sarong riang anda let pai shala ka yeng ka jong kpa amen nganda let pai shala ka yeng ka jong kpa bat ngan pan map no ya ipa bangala le pop ya ka benang bat ka kendo bat ngan kerpot yo kpa bun sya nga bangan long tang usyakri amen ngi ka good example na uni ukun sarong ria ba la ula le pop ula paidin no naka jing shekri oblay mu ulas hap no ti daka wa ule no ka jing em smo bhajo ni ka perthei ngi hang ne pade ka bang yu ka nuksa ka ba ka long ba uklem shong sa angta ule kum no uang nga lakan ma ka yung pa ngan pai no si yung pa la long sa kum no la da le sa kum no ka paru ngan pai bet lado pelong yata sekri ronga biang bet amen ken mau ki banget jingi how try ken kapor kam ta lada pila kum senjor pai shokpa
kapa jungi ubadap de gaciet penremingi na mar kabang ngilaya le ban le ban ringi kumhap. Amen. Tila dangin pai sa utray udan man mapingi. Amen. Kan penkut biang nega statement kabanga pule pimenta. Lada pila bam barabore ga jingbam ka bakanjam siam rekat berkibay syakri lang balay penkut ega jim jukpi ban bam bat kisnya. Amen. Aingo yu blay bonu kun sarong auria ba klem penkut ega jingbam jo bat kisnyang. Henry upai sa ying kpa haka ying haka table ga jong kpa. Amen.